masuk kuit ingin tuai nak bentar mensiam baklat nak jong Martin Walang pada nak bentar jeng temu jong Freddy John Marwain. Sim jirwai sang masuk kuit nomor lai spa lai pupusra. Kekateng pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong try jong Jisu Christ bad ga jing e jong oblay lem bad ga jing silok jong amen sem Bakhuid kedan rank card bad pi baro. Rank card bad pi ro. Ko hanmen ko para jajar hala kadanut ni ai ga jing snungu ni ai ga jing ro yoblay na banta baro ga jing kerku kiba ulah tak say ha kejung im jungi hapo kaying kasem kejungi lengba kejung it lengba kejung isne kejung u kabamangi ngelayo ban yeng menta hakmat jung u de lengba kejung isne kejung u bamangi ngelala banwan ban mane yu kham tam e ban IT la de u ha kane ka step lengba kane kejung le ruble jungi lengba kejung simbanta jungi ha kane kejung kenya kejung u yala de na kebenta jungi ha ke Ïukharist Bakhuid man kapor habang yang khmat kaduan kejung blay habang yuan ban simbanta ha kejung leniam ke bakrau tam ke badai kemas ne ke Ïukharist Bakhuid ko hanmen ko para ngi haban pan kan mau yala de ya ki kenten ki ba utrai blay ong homases kajaka kabapieng kadai kajaka kabakhuid kajaka kabakentang kajaka kaboblay udon dari mata kedau penkhuid pen subai lade dari mata kedau ngiru hakane klemat to ken ko hanmen ko para ngin penkhuid ngin pen subai lade da kaba ngiduai pen map nak banta ki pop ki bangele ha kine kisngi ki baladeb nga phla how blay badan bor baro Badapi kohanmen kopara bang alale pop shubun da giching perkat da giktin da gikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrau junga da markata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabaya isa kate soti ya kengel bad kirukhuid badapi kohanmen kopara banduai nakabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yingi madalama bigi pop jungi unyalam yingi sha ka jing em bom chukod amen. Try to ease and go try to ease and go try to ease and go try to ease and
try to isane. Tongin ya duai. Giduai na kebenta I kong Argentina solong piau I badan pedang kejing pang kejing sitam ai bau blade try kan ran lang ba kejing kejing isnai kejing un ai I kejing koi kejing kia hakal yang kemer bat keman sem ka bakam kloi giduai ru na kebenta I kong Syaralin Sangriang I badan kejing armet menta ba ma I in kasuk ye kenlung jeng I Bama I nyoy kejing koi kejing kia kum juru kenlung hapok kakpo jeng I. Ni duwai ru na kebenta keman simbol klat no jong I Paulus tong ni manisha sangriang darisha sangriang bat syar koles sangriang. Ai botrai lang ba kejing I kejing isnei un ma bagi pop jengki ba dunia lam iki sya kejing suk beneng. Ni duwai na kebenta ki bapang bestom bara setelah kepertei berkum juru na kebenta kejing temu Bamarwe jungi. Koblei badan bor baro bat ba isnei. Tos ngausan ban bekrat ya kata baro kebapen mensau yengi. Kenang ba haba om dan jingwit hakaman sembat kamet ngin la banwat ya kedanot kebalajloj. Ya ki e ki badai jong me. Daw try jung Jisu Kristu kun jong me. Ube imbat basan sya ringkat bat me. Ha kejing ilong kawai jong omen sim Bakhuid ublay junam la junam amen. Kajing play na kakitab kajing start poro ki brew ki bom tep ya ublay ki long ki bej na du tenrai bat na ki e ki babha ya ki bala banyo I kimla satya ban tep ya uta ubaim lemne kila itu ya unong tau katba kidang penlejeng mud ya ki kam jong u penban ki mudur bagading nekal er bastet ne kajeli ki klur ne ka baki dew ne ki syara kabneng ki long ki blay ki basan syar ya kaperthei lada ha kajing yapne ya kajing itena jong ki ne ki ki brew ki latharai Baki day ki blay, ai bakin tip, hadu katno, uba kham kraw ban yakine, ulong utrai jongki, namar unong tau, ya kajing itenat, ula tau yaki, bat lada ki brew kila sngolengok, ya kabor bat kajing tray jongki. Ai bakin yo jeng mud naki, katno tam ukham don bor, utau bapen long yaki, Naba na kajing kraw bat kajing itenat jong ki ki bala thau kawan kajing sngaw thu kabaya day dur bat unong thau jong ki penban day banda keno yaki ne ki brew let's say ki shu le ruma katba kidang wat ya ublay bat ki kwa ban syam ya u namar katba kidang im hapdeng ki kam jong u kia wat siai wat Bat ki shanye ha ki ki bayo I naba ki ya ki bala banyo I ki long ki ba itenat la kataru wadia ki day ban syu penlajem namar lada ki don kabor bantip hadu kata baki la ban toket ya kaperthei te kumno pade kim la ban syem hasyen ya utrai jong kine ki Kane kak tin jong utrai. Jisu ya. Sam kat kendai nomor ruspa kendai kuwe. Sam kat kendai nomor ruspa kendai kuwe in right antifon balai.
Kak tinu blai kolong tuba imbat ka padon bor. Kabisar gijing perkat bar gijing temu jong kadon bor. Haleluya. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Ka jing pule naga gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Ka berom hame ko try. Ha kata kapor u Jisu ulaong hala kisenran. Kumba kalalong ha kisngi unowa. Kumtaru kanlong ha kisngi jungukon ubreu. Kila ya bam, kila ya di. Kila ya poika, bad la penroy yaki. Tat hadu kasngi baunowa leirong hapo ka yingling. Bad ka jingsley kalawan bad ka penyap yaki baro par. Kalong ka ju hakisngi jongulot. Kilaya bam, kilaya di, kilaya tet, kilaya di, kilaya tung, kilaya te henrei hakasngi ka baulot umi nasadam. Kading bad ka kendo kilaslap nabneng bat kila peniap yaki baro par. Kum taru kan salong hakata kesngi haba en penpau yau kun obreu. Hakata kesngi utau badan hatunum ying bat kimar kimata jong u pat kidan hapo ying. To un omhiar ban shem yaki bat kumjo utau badan halengka to un lekpai saying. Token mau ya ketengah jungulat jar ubah persang ban penne pensa ya gejing em undu ya ka Henry jar ubah do ya gejing em un penne pensa ya ka ngong happy ha kata kemet endan arngut kibriu ha kawai gejintia ya wei en simno bad ya wei pat en ino endan arngut kikentei kibayat liat keulang Yakaway en simno, bad Yakaway pat en ino. Kisenran kilakili yu, shano ko try, ulaong haki, kat shabadan kamet, hang taru kipukni kin yalum lang. Ka gospel jong utray. Kecingero yame Ïukharist. Kohan men ko para puson yala ka jong ka jing em bad ka jing yap ka jong pi menta ka sngi ngatharai ba baro mangi haba ngi puson sapang ka jing yap bo nangi ngi saus ir ngi snoma ya ka jing yap ngi ting yola se ba ka ne ka jing yap kawan ha ka jing em ka junga bad ka jong pi Henry ni haban snutu ko hanmen ko para kane ka jingyap kade ka jing shisha habade ka jing shisha klempep kan sawan ha ka jing em ka junga ka jong pi ngimla ban light naka wala da piting la da pis ngoma ya ka lane la da pikwa lane pipdiang ya ka klempep kan sawan jia ha ka jing em ka junga bat ka jong pi Kanai kadai ka bau Jisu kren ha ka gospel bamenta kasngi. Kamta me ha bau ong. Nga ong happy ha kata kamit endan arngut ki briu ha ka wei ka jintia. Ya wei en simno bat ya wei pat en ino. Endan arngut ki kentei ki bayat terlihat keulang ya ka wei en simno bat ya ka wei pat en ino. Din mata ka daung ya bat snuto ba ka jingyap ha ka jing em jungi ki briu kadai ka jing shisha kadai ka ba shisha ka ba hap banjia ka ba mangama pi ngi hap ban yai lengba ka jing em jungi Henry kan mau ko hanmen ko para ha ba kadai ka jing shisha ka shong ha nga badapi komno ngi pen kre yalade ngi yos ngeu habas dang ka gospel u Jisu ai nuksa Kibreu hakapor jongnowa
bat Gibreu hakapor jong ulat. Jayu kito Gibreu. Kile ayu hakajing jongki. Kia bam kia de kia muja katba kedeng hakane kepertei. Kim ken mau blei. Kibu yo blei hakan dong jong kajing kajongki. Kisim ya ki ki ba pen muja ki ba pen saja ya kajing jongki. Kum kata katan rai jong kajing kajongki. Kum ju Gibreu hakapor jong ulat. Makiru kia bam kia de. Kia shem ya kane kajing snubha jong kepertei. Kum kata katan long jong kajing jongki. Kaba ai nadong syadong kat kaba ki kwa kat kaba ki dan kam. Henry hakapor kaba utrai unwan hakajing kajongki ja ayo yaki ngitep. Ki haban yomat ya kajing yap namar kadai kajing sisa bat ki haban yomat ya kajing penrem namar kihi kilajet ya kata kajing penrem. Om dayu blay maai ke kajing penrem Henry magihi kat ba kedang na kanak pertai kila jid lepa ya kata kajing penrem da kebaki IT yala de ha kita kajing muja kajing snubha jong kane ke pertai lene jong kamet pa jong kajing mut kajing perkat kajing kuah kajing terang jongki de mata kadaw mata kesngi ban mangama pi ko hanmen ko para ngi haban keli yala de hato ngala long na amu tau briu ubala kre ban pediang ya kane kajing sisa ha kajing habangi kran sapang kajing yap habangi kran sapang ki eki ba jia saudong keleng jungi kino kajing jia bas nuse kilong kibating kibasir ni perkat hakato kapor ngadai ban kelak bamudno ngadai ban imno kajing ke bapa ngadai ban ino ya kane kajing sneu kajing kajunga Henry hakasngi ke babot niat biang hakata keju kajing snubha jong kajing jong kapertai Henry mata kasngi utrai ubu hakmat junga ba jungpi kine ki bajia saudong jungi don ki bayap hakajing pang don ki baklatno namar kajing pensnubha yalade hakikam auria don ki ba klatno nakane kapertai ki ba utrai usimno kabangiong lengba gijing jia basnusi gijing jia bakla jong kamei mariang jung kine gijing jia ba per kiwan jia kine kim dai ban penting ban pensmit yang aba de pi Henry ko hanmen ko para kine baro kide kilat ki baublei uong hanga ba de pi dai ban kmiit yala ka jong kamen sim pi dai ban pej ban kmi yala ka jong gijing pusan yak ke ba pile penbek yala ka jong kajing bu yotrai ningkong ha kajing jung pi bu yotrai kum kata ka center lane ka pedeng jong kajing kajung pi kane ka bautrai ong lengba kene kajing jia di ba per lengba kane kajing sisa kajing yap ka bangi ong bu yotrai ningkong ha kajing jung pi bu yotrai kum ka pedeng jong kajing kajung pi ha bangi bu yotrai kum utlong jong kajing katan rai jong kajing jung aba jung pi klempep ko hanmen ko para kane ka penlong yang aba de pi ban kiar na kajing snow ban kajing ka babha ban kiar no na kajing isi ban don hapadeng jong kajing ban kiar no ya kata kajing bom le is nei hanrei mengin la ban le ki kam babha ki kam le is nei ya ki wei kane kade kajing khot kajung blai yang aba de pi kan mau ko hanmen ko para kajing kajung pi hang ni haperthei kade na ka banta ban it yoblei na ka banta ban tip yoblei na ka banta ban shakri u na ka banta ban pensngo bahayu om dei bangi it tang yalade om dei bangi shakri tang yalade om dei bangi pensno bahayalade Henry ngi dei ban it yu ngi dei ban shakri yu ngi dei ban pensno bah ban tip yu lada ngile yakine ko hanmen ko para klempep lada ngidon hakapop lada ngidon hakajing snu lada ngiyaj bakla kapenlong yang abade pi bangin snuto bangadon kam ban kala ke bamot namar tang kajing kala ke bamot ngiyo ya kata ke bainong ke babha tang kajing kala ke bamot kajunga kajung pi kapenlong yangi ban nomlong kum gine ki briu hakapor jongunowa ki ba sha pan rem lepa lengba kajing bas neu jungki
Lada mangama pi ngi kelak ke bamut naga jing imbas new jungi. Ngin nom long kum ki breu hakapor jong ulat basa thang daga ding bom julep. Dari mata grau ko hanmen ko para ngin sim kia baro ki neki eg baja saudong keleng jungi menta kesngi pada kesngi bansawan kin persngut hu yang aja pi ba ngi dei ban kelak ke bamut bat ka jing kelak ke bamut ka dei ka lat ke bawan ra yangi ya kata ka jing em bom jukut. Ni duai ban ngi pan ka bor no blai hagane kesngi na ka benta ka ne ka jing snuto bat ka jing kloi ban kelak ke bamut. En yura yau Jisu Christ. Tôi nhìn dáng, nhìn fly là cái chồng cái chữ ngết. Ngà ngết, lấy, và bên bò ra rõ. How Jesus Christ kun ba marway jungu utrai chungi ya bala po noman sem bakoj ya bala khan akamaria te soti ya masala be nya po Pontius Pilatus masala pnaya u laya tebu laya sikimaya hagasing kebalayam nakibaya Yusepeneng wasang skimanu le pautun baro nang tawan pad ban bishar ke be emet ke bayam ngange how man sem bakoj hakabalang katalek bakoj agachung salok rekoj agachung hagi pop agachung mipat kado bada agachung embam jukot amen. Lai spa in your pop. Lai spa in your pop. Toduai ko para bagai cingknya cunga bacong pi kan long bapadang hon kamadu bleu pa badan bor baro. Try putting cingknya na kiti jongpi. Na kebenta kecing robar berom berketeng jocungu. Kecing mentor yangi pada kapalang kucungu barwa ko. Topet sebon ngi kerpat ko try ya kecing truaknya ki bangila terwa hang ni kenang ba ya ke bangila penmenta ha ki jing maya. Ya kejing syasutom jong ukun jong me ngin laban pediang ya ka da kejing rublai nadu kedanut da Kris utrai jongi amen. Utrai udan rengkat bat pi token tu yala ki danut tongin ang utrai ublai jongi da shisha kalong basong hok bat ka badai kadai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka chaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom chukut namar kum ba mela thau ya ki jaj ban reu leng baw khon ba e chung me kum ta hero leng ba jung u me la pan thamai ya ka da ge jing e ba krau namar kata kadai hok ba ki jin thau chung me ba ro kin sakri yeme baro ki balalaj em kin ya ro yame bat baro ki rukhoj jong me kin kirkhu yame da ka wei ka danot bat ka wei ka man sim bat kumta mangiro ngin ainam yame
kat ba da ka jing kemen ngi pen bana ya me junom. Dasha melong Bakhuid ko try katame jong gajing kuj baro. Namar kata ngikir pad yame topan kuj pan kentang ya kine gajing terwa jongi. Dak bapa ya mensim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jisu Christ. Hakapor baladino yo u badala kamon snobha. Ula Thohdieng ya ke jing sha shutam ula shim yokpu bad gbaingu yame ula kedia ya u badulai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi. Ha kejukurkam enda lalayabam ula shim yagukuri badak baingu biang yame ula ai hala gesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai bat bom jukut ya keba enpenme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta gajumap ikipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing eight. Kata se bagi ram yuleu. Namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bergajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong gajing em bad ya kukuri jong gajing penem ngi dai nguai dam namar melanyeu yangi ki babit ban yang hakmat jong me bad ban chakri ya me dag bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta hakamat bad kasnam mokres ngi long ki ba lapanietali ka wei daw men sem Bakhuid tokan mau kotrai ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha gajing ej rengkat badilio ukpa Bakhuid jengi ubul bet ubishop jengi kakenuhun ki bishop bad barok ki lingdo to kan mau ya ki syakri jeng me ime pa ki hanman ki para ki baying asem ki lok ki jor ke jengi Paulus Thohdieng manisha sangriang darisha sangriang Shar koles sangyang. Ya ki ba mela khot shalade na kanek pratei. To ai ba maki ki ba yalong ka wei badu kun chung me ha ka jing yap kum ka chung u. Kin yalong ka wei ru badu ha ka jing mi pa chung u. To kan mawlem ru ya ki hanmen ki para shinrang bat kan thei. Ki balayot ya da ka bakramen ya ka jing mi pat. Bad ya baro ki bala klad no ha ka jing isnei chung me. To Thohdieng ya ki sha ka jing shai ka khmat chung me.
To isne yang ibarak ngi kerpat ya me. Baringkat bad kamaria tesoti Bakhuid kakmi jong blay. Ujisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid. Bad barak kirukhuid ki belapan sengubha ya me pateng la pateng. Ngilong ki babet banyo bantalem ha ke jeng imbom cukut. Bad begin ira bad pendan buram ya me daw kunjung me u Jisu Christ. Dau lembat u bad hau kalong hame blay kupa badan bor ha ke jeng ilong kawai jong men sim Bakhuid. Barok ka buram berke jeng ira junam la junam. Amen. Kumbelah kum yang ngi daw nong pen em bat kumbelah kai ngi dak tin blay ngi nod ban ong kok pa jungi ba habneng kalong ka Bakhuid ka kerteng jume kanwan ka hima jume kalong ka mon jume ha ka kendeu kum ba habneng to ai ngi mata ka jungam jungi ka ba hala ka sngi patama bi ngi kerangkang jungi kumbang ru ngi ma bi ki sneu yang ngi Kajing pensoi Henry de penlai yangi na kabas sneu. To penlai yangi ni kerpat ko try na kajing sneu baro. Ha kajing sebon jong me. To ai jing suk jing sanya kisngi jungi. Kenang ba da kajing rap kajing isnei jong me. Ngin lai barabor na kapop. Bangin yo jing ada na kajing jenjar baro. Kat ba ngi dangap kemilenti ya kajing kermen Bakhuid. Bad kajing wan pat jung nong penem jungi u Jisu Christ. Naman kajung me kalong kaima kajung me kaburam junam la junam. Kotra Jisu Christ me belong haki apostol jong me. Kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api. Wat pe yaki pop jungi Henry ya kajing e jong kabalang jong me. Bad ha kajing spoon jong me. To ai haka ya kajing suk bad kajing atali kawai. Kat kum kamon jong me. Mame ubin basansyar junam la junam. Amen. Kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi. Rengkat bat pi do. Tong ini teruai ya kedak kajing suk iwe ha iwe pat. Kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang brod jong oblay, hakmi ubakid na yakipop jong kapratay. Suk yangi blasakhat, syaka jingkawai jong ukun lang brod. Ko kanrat ngam sung hok mamangrum, po kaying gujunga handresh. Zakia hi kemabat kesnamo Chris, kandori pat nilamini syaka jing imbom jukut. Amen.
Kok pa bahabaneng to ai bagi jengej ke bamal ai hangi hau kun jung meu Jisu Christ wahan men jungi bat kathliding jung jengej spon kan kelang hagdanut jungi dauman sem Bakhuid kan kersubyang hangi ya ke jengkermen bala kerku nag benta ke jungwan jung kahima jung me ai bagai jungi jung me kan pen keladur yangi shagnung lur lengka bom ju shong taj ban bed ikisembai jung gospel ai begitu kesembai kin pen keladur nasyapo ya kejaj benreu bat kepertei mariang barok away hai jing kmil inti bat kena jong kepeneng batamai bat kepertei batamai haban dara kibo jong paman laweng no kaborom jong me kan tan shan junom ai bagai jong jong jubili kan kersubyang hangi ki pilgrim jong jing kermen ya ga jing angnut ya ketia jing kan sew habeneng
ai bagata gaju gajing ai kan pan sapriang ya gajing kemen bat gajing suk jono spa jungi hasatla ka perthei chame ko blei jungi balakar khu junam kalong ka boram gajing ya ro junam kok pa jungi pa habneng kalong ka bakhoj kerteng jungne kan wan kahima jungne kalong kamon jungne leu kumba habneng tai ingi menta gajing bam jungi ka bahala kesngi ni kerengkang jungi kumbang rogi mabe ke balas ne yangi badami suci pensoi henry depan lai yangi na ke bas ne amen kublai komaria ke badab da ke chingai ei utrai dan bat pa bala kerkuy pa da padang ke kentai bala kerkuy so ko po chong pa Jisu komaria Bakhuid yok mi chong blai to duai na ke banta jingi kenong pop menta bat ke por ke chinyap ke jingi amen kaburam hak pa badau kun badau mensem Bakhuid kum jumenta bad barabo junam la junam amen tong nia duai habalap sa yingi dakane gejin ai bakantang ngiai ngu yame ko try kat bangi karpat artat igejing isnei jongme bada gejing the sei sim jongme kajing ai jong kajing khoi jing mod kan yai sa ha gitu ha ki ba ka bor jong ka beneng kalarung dau kris utrai jungi amen utrai udan rengkat bat pi ublei badan bor baro un kurku ya pi ukpa badokon badaman sem Bakhuid amen tulisuk e bat sakri utrai da kajing ai jong pi mar kaliang is ngamu ya ublei Number Sun Spotlight. Sun Spotlight. Amen.